Ni pediang subhaya ki media ki balawan hakni ka press conference ka bakerki ni don hangni ha ka teng jong ka Meghalaya Filmmaker Association ka teng jong ari ba Commander Champliang di president pat ni don ye ba Lancius ini ibade i vice president jong ka seng ka jing khot jong ye pi menta ka sengi kadai hakabe dei bar ka jing mi bar ka jing i lengba ki kot khubor hakaba kawai na ki thai samla kabade parado prasnam kejongi kalasya ketakti ha kibar jela kibawan nak benta kani ke kam shna film te banlong spesifik katkum ka jing yo i jongi lengba ki kot khubor ubala ketakti ya kani ke samla udai ba kerteng Rajkumar kibawan ban ringdur ya ka film ke jongki te nakleng jongi kum kaseng ni penremjur ya ni ubriu uba la not ban jerongti ya ki samla khasi ki jongi katkum ka FIR ni sungthu ba nakliang jongkahi kala dep lik ai ya ka jing ujor syaki pulit tengi sungthu ba nakliang jongki pulit ro kila pha ya ka somon ya uni ubriu te nakliang jongi ngi kentu ba ladau uni ubriu ya trilang bat ku pulit lane umlek ya kaban sya hajir ki pulit ni dawa ba ki pulit kediman kem mardor yuni ubriu bat kediman ai ya ke jing pishar kaba yahap katkum ke jing le ke jong u te nakleng jing kum kaseng ni remjur halor kane ke jing ja te ba Lancius ladapi don ni tin nakleng jungi hot ngimpat yo panyakran marhamat bat kene ka kena ai nilayo panyakran lengba ki khot jong ka KSU ya hakaju kapor nakleng jungi kum kaseng ya ai kublai ya ka KSU kebala lan khmat ya ke ban senran na ta ban lej ai ke jing ujor persya ini breu ya hot nakleng jungi kum kaseng ngin sa simkhia ngin sa lej kendo ban wat jing tip shu halor kene ka jingjia halor kom kajia kom no kalong bat ngin persyang ban budin ni kene kam tat hadu bude breu udai ban syakem mar ni suthu kene ka kam kelalong serius namar bala li FIR dan nakleng jungi kum kaseng ru ni stan hakatahi season bala dai ke FIR kam dai shu ke jing kran kai tingnet skem bakla dai kam ke basisha ya ka ba ni hiu breu la jerong ti dan ata kadau ya mentahi namar kadang ngidang yu ke kubor menta kasni dan mentang ngidang ikot ipiki media ban rem lor ni jingja dari nakleng jungi kum kaseng ru in salai ban ya kendo ban budin ban klibnya akan kom kane kajia ya ketika kena sama ini sama kita ada sebelah di berjungi nakleng jungi kum kaseng kumbangal ongipi kenehi kadai kelak banlong bagi lockdown yangi kum ki let's say kum ki tribal ndrei ngapa ban pha ini kubor syakitu ki producer ki bawan na syabar jong ka jela ba ngi don la ka jong ka akor kaburam kamtam ki kentai kasi ki jongi kilong ki ba mo kilong ni kum ni buram kum kajat benre bujungi wat mangi hero kum kajat benre bujungi ni buram ki kentai ki breu ki banabar ki di ban tip ba ki di ban don ni ka buram ka akor bat kimdai ban khinpo ki jat benre bujungi but let's say lada uni ubreu wan shigni ka jela na kamta ban shooting film ban shimru ki benefit na ka government tingi kum kaseng ni dawa ba ka government kam ai kam dai ban ai ki benefit ka bakum kini ki breu lada udai na kaneka production house lada udan benta bat ka production house te kimdai ban ai kino ki benefit shaw ni ubreu na mar ula shim ka buru ya mo ni ken kum kecak ni buram te hadu bang takti kamla ban long ta te nismu yamrem kum kecak benriu bat kimdai ban jarang ni skman kum bangalong ba ngin budin ya kene wat lada dai ban ujor syaki tuki kenhun sina film ki badai na katu kejelaru in sale ya kabarka bukti kemudian ngani tu ipi kumbal ong dai vice president tani kan long ro kum ka mo kum ka jingpun kan mau ba kum ki producer haba ni khot yaki yano ki artist ya ka ba kinwan shimata haka film te wat hadu bangin da like drop haying ro ngidi ban like bu haka ceka ba kan shngan te ka mat judon hero kum kene ke jingja te nga
kenturo ya kini ki ni sutu bagi kini ki pa jung tu ki kun samla ki pa ban lek film la kalong ki lokal la kini ki la ni ki banasya baru bagi hajing syak kim dai bandon gono no hajing ir namar ni kum kat kum hajing tip ke jongahi ki lokal producer jumi ki syak penpoi badai menmiat dan statu tek aju hing kalong nak pun taki banabar hajing syak maki kini ban sim hajing kit ba kinai go kinai shaw lani da kono ka medium of transportation haga jeka pa shooting but kam dai bandon kono hajing so shong ir ya kini kena mala da ka jia kum ne kan warna ka jingja burom om tang ya gitu ki producer ki balale itu ka kam rewat ya kiwi ro ki production house dan ta kadau ka bakum ki jingja kam dai shu banja nang ni shapa ya lagi fiscal punya orang kan ya jingkan no di try te hakabaya dei berkata bagi fikli bagi berujungi ki le kumta te nakleng junga hawat ngam pat yo jingtip tikna na ita iba syale kumta te rai lada kile kumta kani kalong ni ya wat ya kiru ni pendram ba kimdai ban le kumta namar ba kini ki line producer lade ki ba penbiang ki jingdon kam la kalong location lade ki wei jingdon kam lada ki dei ki breu jongi makihi ki di ban shimkia bat maki kimdai ban yarap ya kita ki breu ki bawan shooting dari ki ban yada ni kong ya ki breu ki jongi namar lada ki persyang ban lek hakal yang jong kita ki producer di kani kalong gajing shongs ir ya baro ki ban yashim bantah hakini ki film hakini ki film lak dai film jono dengan kentu itu ki line producer ki badi naga jela ka jongi priority ki di ban perkat untuk safety jong kinong yashim bantah lum kumta nak liang jongi kum kaseng lada kijia kum ne wat bangin khang gitu kinong wan shooting ru ni hapan khang nim banse ya kata naman nimla ban ya peng ba kin wan shoot aga jela ka jongi da kabakin jerong tipat ya ki samla kasi ki jongi ya ke jingjia ngasu yo jingtip pakadai ke jia haka shipau tare dan rik katno beje ka jia kumno ya kata namar pengimpat ya kendu matmat pada itu trai ngimpat la bantip dan rai kat kum jingtip jungi kadai haka shipau tare tek nakleng jungi ban ong ban ay kata ka FIR kumbala igi mapi te ngidi man follow up ya ketuka FIR ya kaba mai la ai maka tu kandai ka evidence kaba ningkong ya kaba mai la ai te ka kamram jung ki pulit hi namar ba kadon kata ka FIR ha kabede bakajing jerong ti la dia police station first thing first ki pulit ki di banle kalau bakin someone bakin shim ya kata statement but lada kilap ba lada umwan bani shim benta lada umtre ban corporate te don ka hop baki pulit ki di ban kem bejo te andre lada kilashim ya ka statement ni dawai kulit bakin penkre ya ka jingtok kit ke jongki ke banlong ke ba scam ke banlong ke balong strong nang bagi di ban kembe yuni ubriu nomar ni sutu ba ini ikna cisin bala le ai FIR ni nget ba in shutok ring nget bit kadai ke jingjia ke ba jia shishahi nomar ba shudai tang ban yatu khana shalati singkin ta ya da komoi andre ladep le ai da ke FIR de ki pulit ru ke di ban shimkia ya ke ka kes ki di ban ai ke jingtok kit ke ba penya kenang bakin lap yaki evidence ki babiang bat bakin dai ban kem yuni ubriu ya de ya temo nak kalian congaru kembang la dep i menana i presiden sunyi de nak kalian congiru i pesha juri kan ga jingja bat hadian bang i leba ki lat thai bot de nak kalian congi i pesha juri kan ga jingja ba ya kum kini ke jinja ingko asyo ba kendang ja nang ni sakmat bat kita kerpat jur ya ki producer laki long ki producer nang ni napo kajala jungi lani ki banabar kajala ba kidei ban simkhia ba kidei ban pekha ba kidei ban borom ya laki jong ki artist laki long ki shinrang nang ki kentai bat ingko ba nang ni sakmat ba kendang ja kum kini ke jinja hang ni apo jala jungi de kumta ngida kerpat juri ya iwe ki national film ba kinda pek hai ki artist kamtam la haba kidon ka night shoot min miet ma haba ki ladap ban shoot i ka night shoot subha ban da pek hai ki artist la jong la ki long kamtam i kan thai ba ki dei ban pen poi ya ki ha ka jaka palong safe ha ki yang kisam juki la ni ha ka jaka ba ki kisa
te ni nakaliang ka me filma ni prem jori kan jinja pat ni ko asu banja nang ni chakmat hang ni po jala chungi bishbo